Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Da ka jingthmu ban wanrah ïa ka khuid ka suba hapoh ka dong ka thaiñ bad khamtam eh ha ka jaka ïew, u MDC ka Mawkyrwat Constituency, Bah Cadness Sohshang, mynta ka sngi u la pyllait paidbah ïa ka kali kit ñiut kaba dei na ka skim 15 Finance Commission jong ka KHADC na ka bynta ban kit ïa ki ñiut ki ñier na ka ïew Mawkyrwat. U Bah Cadness ha kane ka sngi u la aiti ïa kane ka kali kit ñiut ha ka Sankur kaba dei ka nongpynïaid ïa ka ïew Mawkyrwat ba kan pyndonkam ban kit ïa ki ñiut na kane ka ïew. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang da ki nongshong ïew Mawkyrwat, ka la don ruh ka awareness shaphang ka khuid ka suba kaba la ïadon lang da ki briew jong ka Swachh Bharat Mission ban pynsngewthuh kumno ka jingkhuid jingsuba ka donkam ha ka jingim jong u briew. U coordinator jong ka Swachh Bharat Mission u la ong ba shen ïa ki plastik kiba mih na ki ïing bad ki dukan kin sa long ki lad kamai pisa da kaba ïadie ïathied. Hadien ba la wai ka jingïalang la pynlong ka jingpynkhuid ïa ka ïew Mawkyrwat da kaba ïashim bynta da baroh ki nongshong ïew kum shi bynta ban ïakhun ïa ka khuid ka suba hapoh ïew.